Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Khasi Students Union Lighting O Unit kilayo man bat iki katu kat neteli ki trok ki bayaj be an wat hapdeng ki kenta jong ka lockdown bat ka curfew ru habe keren bu president jong ka KSU South Khasi Hills usamla Reebok dingdo ulai tho bakini ki trok Kim Don Satyai ki pas ban pen i bala ai bor ki ban ya uni unong elam ka KSU ulai tho bakini ki trok ki dei ki batmu ban her sikithan ichamati ban lej pen hap ding ha ki pajwa motion kaki isu kelayo bat ikni kitrok ha kapor sepau bajian miet bat mar kila pentep siki pulet jang ka sora police station ki belawan ban penpai dia no ikni kitrok syu ne no elam kaki isu la penpau ka jing sngo lengo kumno kini kitrok ki bawan na berni ki yo banya la luat na Shillong hadu pakinda poi halat ring au bat ula ongru ba la lap ikni kitrok ha kapor ba kinongnya ki her ban wa dukan halai ring au bat kani ki jingwan poi jongki kabu jingma ya kinong shnong hakum kini kapor ba ka jur bha ka jing sa priang jong ka jing pang COVID-19 babu jadi kan Jatuh kelam tim kumno pilih bu mat sing से कैसा है आपको लकड़ी ले गए हम लोग लकड़ी पास के पास नहीं है आपका पास बड़ा गाड़ी का पास नहीं हुआ था अभी नहीं हुआ कैसे हुआ किसको बोला आपको बोला है तो शिलोंग से बोला है शिलोंग से बोला कौन बोला शिलोंग से मालिक बोला है शिलोंग का ही गाड़ी है तो आपका मालिक कौन है शिलोंग में है किसका क्या नाम है उसका वो कोशिश विश्वास कहाँ रहता है रेलबोंग शिलोंग टाइम से रेलबोंग शिलोंग टाइम ये लकड़ी कहाँ बेचना है ओडो चिला किस काम के लिए ओडो रास्ता पजो कर लिए Marsintip marmar ka KSU Lighting O Unit yang bat ki breu jong kasnong kila lek ban pek bat hadin nang ta ngila keli ngila pertheu ban ngila lap ba yakini ki trok lai teli ki kit ya kita kiding ba kin lek bu shati chapo khan chila ishamati ban thangshun tena kali yang jungi kaseng ngila yabat bat ngila tip ba ka wei ka trok ka de ka number plate ML05B nyau sausan iwai bat banyak ya kata ka utrai jong taka kali udah koshish biswas ubasa hapo rolbong hang te jan Shillong time te ubanya egade kali pat udah usibu Islam ubasa hapo jehlu para kawai ka kali pat ka ba don you number plate ES01 khandai san prapra kani utrai jong kani ka kali udah ubimul Chandra ubasa syagahati bar ya kani kali lanya da usanjay hajong baraga ju kapor kawai ka kali pat kadai ka ML05S khandai lai pranreu bat ya kane kakali lanya da ura Judas ubasa apa 101 ula ong kat kum kajing keli jing tip na kali yang kaseng bat ya kane kakali barok lai kidei ban lek bu ding balapha wan da kataka wan pli mawa hang the hapo ishamati ban thangshun tin rai kawai kakali pat kat bangi dang ya bat e kini lai ngilap sakawai kakali ka ba don ML05 ML10 C khanreu khandai san bat ya kane kakali kadai kakali jong overcome thank you bat lanya da ipius kurba bat ya kane kali hawan da kali jing tip ka ong ba kan lek tap motion bat kini bro sau teli kali menin kat kum ka jing pek jongi na kali ang kaseng kimdon tang ya kikot kisla ki babyang bat kimdon ru wat tang ya kata kapas te hadin nang tang la pentip marma sya ke pulit bat ki pulit kilapan phai no ikini ki kali te hendrai na kali ang jongi kaseng ka jing kali kalong ba kan khamban khia namar hakum kini ki por nagali ang jong ka sarkar kadang perking kadon kata ka lockdown bat nalor ka lockdown ru hakapor menmit kadon kata ka curfew ka basdang nadu prabaji tenrei kini ki trok ki poi hapo snong hakapor sipau baji kani kadi ki jingkeli ka bakhya ba ya ki trai snong ki trairi ki jongi la perking ba omsya ban mi na yeng tangki badan kam le si iwai shiyeng teng wat ki dukan ba pli ki ba imja da ka jakpo na ki dukan di waidong ki dukan di sya ki habban khang hakum kani kapor ba ki ting ya utau knyang jingpang ba yo wan ban lan shop hendrai balai pat hakata kapor mit kapor yong ka bakini ki kali ki yo ban ya khamtam ki trok bat ka ei ka bang akwa ban bu jingkeli nadu na berni ki wan ban thep ikini giding balai nagaliang police department kimyo ban bat ter nadu kitigi jaka bakidon nadu ki mauyong hadu kumta ter sa Shillong balai kimyo ban bat ikini ki kali hoi lada kidon muna hakapor bakimdon duty kamdai e ba kat ka kali kat ka trok e nomlap nomyo ite kata ka de ke jing sngo phla ke jing sngo longo da dei tong tang ka khnai to ngidang la ban yo ong bangim la ban yo i nrai kat ka trok
kata ka khat ar tayar ka shipau tayar kita kikali ba nakaliang ka polis kimla ban le ke ne ka bashalandet namar hab tang menin hapo snong jungi nakaliang ka administration kilayo ban phanye kibriu kamduna ya ka khatsan hajar namar bakiya ya kali klem pas laki dei kinu kali ki bon tep tiarne ki bon le klem ka pas ki la phany be ya kata ka sanspa nreuspa klem duna bat kila panpai be ya kata kali shabade benlei tenrain balai pat kini kitrok kilaj kapor menmit kila de phany lupa ru ngi na kaliang jong kaseng ngimtep ne lesi kala don ke ka bashalandet ya kata ru ngimtep ditanggaw ngi syukwa ban kerpat ya ka sarkar ban kaliang police department ba uni uknyang jingpang unum don tang hakapor mensngi uknyang jingpang unum don timing unum don hakapor unum don timing duty kumbapidon nakaliang jong sarkar lani ka police department ba un petno tang hakapor saubaji uni uknyang jingpang damir rula ban roy ka jingbat jongi kayang nong rim namar bakini ki driver ki lahir hapo snong bat dei nagani gadaw balada kini ki wan ban spread ya ke jingpang syakathan jongi ngatharai ka dei ke jingma ka bakrau kamtam yang kinong gendong te baraga juga poru kani nakaliang jong kasengi pelaj ya kani ka khubor ka basyai namar ba omdei tangane ka sin ngila julap ba kawai ka kaliru ka badai ka igo ka balayo ya ka pas na po district council ka bala wan shane syakathan jongi ban wan terwai ki tiar khutia mutia kala tho essential good ndrai kat kum ka jingpek jongi nakaliang kaseng kidon ya kita kibrut shoot beniat ki shampoo ngatharai ngimdon kam bat kini kitiar kimla ban pan kedang ya ka kupo jungi tedei na kata kadaw ma nakaliang jungi kaseng nilalap ru hagawai ka por ya kawai ka kali ka belawan nang tai na po gahati direct ba khemdon kanu ka test report hapo umling ki klembat ya ki ngila de pli ta ki dekar bar kani ka kali ru kala poi direct sedu sosora ban wan bu ya kata ka roller ban trekam bar kila kiu baik bat hadin bakila kiu ngilalap yang bakiyeng hapo kasnong jungi kani ka de jingma ka bakrau bat lada ki police department bat lada nakaliang jong sarkar kamla ngatrai kum ki dekhot jong ka jai benreu ki bomdon ye ke uniform ki bomdon timing duty in hab ban yeng ban pek perman ladangi i cisaya kata kari bejak benreu ban penek persa bat ban kentiu hagane ke kenti ba mantangi de ban yeng rang ba ban yale bar ke jingkeli jongai gani kalong ba nakaliang ke sarkar ngakwa ba kadai ban penyok sngawe yangi kinong syong snong yangi kinong yalam seng ba pila le ya kini kibriu kila penkenya ka an ya ka protokol ba ka government kalabu ya ka curfew ya ka night curfew ba ka government kalabu ba kumju ru ya ka lockdown ba ka government kala ai kini kila penkeng lada kini ki penkeng nakaliang ke sarkar kam ai jing kam thuet kini ki try kali lani kini ki driver ki bangla mention ya ka number plate mentan sakat no kibriu kin sim kabu ya kani ka kam tilada ngidingi perkhat namanta ka bahagamet jung ni uknyang jingpang kerpat jur ya ka sarkar ya ka administration ba kidei ban simkhia ya kani ka kam baraka ju ka por nga ai khuble ya ka administration ka badai pech kani ka than ba kilayo ban bat no menin marmar marsin pentip tenrei ka jinglongo kolong balai kilaj nadu nang tei kamut kimut banwan ai ya uta uktem jong ka jingpang siki than nong kundong jungi hrein tangkawai ka sur nakaliang jong ka seng ngin na mailat ngin ye shakri ya gari ba jai benreu klem ka uniform klem ka timing nakapor sya kapor knang bakan wan kata ka syongsuk syong singai balada nakaliang ka sarkar kam ai jing ngimi osngau ban ai jing ya kum kini ki jai breu ki balait nakapor sya ngani ka thanjungi ngakentu kum unong yalam jong ka district south kasil ba barokhoi ki dekhot jong ka KSU kin hab ban mi madan ban yada ya laki jong ki persa ki khur ki kti bat ya kalawai ka pernai ban poi ka syongsuk syong singai balai ngadu hakren hadu kan ni namar ki de ki jinget tengku ki kam ge jongi bangila tengku na kapor sya kapor baraka ju kapor ru ngisngau sen palat ya ge jing tre shitom jong ki health department lengba ki doktor ki nurse ki staff kila bandai ki wat boy ki wat kia kila tre shitom mit bat sngi la ka du kia du dem hendrei la da phia le kai na galeang jong ka sarkar hadu kan ni ka dei ka ge jingma ka bakrau khamtam mentang la bana ba ka oksigen kala duna katno hapo ini PHC ICC shanong kondong jungi kin don ya kata ka oksigen lada kane ka klam kawan ban lon shop ngala tip lupa baga jai benriu jungi kan don hapeng ke jingma ka bakrau kipai ba kinong sencha shanong pide ben pek perman ya kane ke kam ke jingle shalap ngasu ong tang kawai ba uknyang jingpang umdei tang mensngi menmit ru niai baraga ju ka por lada don ke bashalandet mano ban jubab ya kane nagalang jungi ka seng nginang ya tire shitom bat haga ju ka por lada ngiyo susu ban bat ikini ki kali nang ne syakmat nagalang ka seng nginam pelai ngin ai jing ikini ki breu bawan banyak ya kali namar ba kumbala de bong kinong di waidong kinong dukan sya kilakang mentai ki dukan la kanno kusi kimpat yap ja balai kita kinong trai motion ki don kami takiding bantang sun kat unong trai motion nyau sngi lockdown la ayat tangan kani ke gadi jingkeli ba nai sim kabu ba uni khnyang unum itu he spa unum itu barit barea ba un kta lang ya baro ka ba pat kalong ba khamtami kilongi ki baduk
lada kimla kingat iu kenyang jingpang kalong ke bakrau ban hakum gini kipor bakal bela ke sengi kam hok ban penkoi ban penkia leng baka pisah ke tengka kala duna ban ai ya ke mensim ke bapalei ban yok pat ya ke jinglai loi hendrei ka wei ke bangang syukwa ban kren ko ki prado prasnam nyin ya pek perman ke sorkar ka hab ban jubab ya kani kadai ban pentip marmar ba piladep ban ai jing ya gini gibreu baki layak klempas kila penkeng ya ke korfiu bat ki polit ru ki dei ban bat bek ya kini ki kali ni kerpat balada kimla ban le adu kata kimla ban penmi bang ila de bai jing gini gibreu ki baya cakani kathan nga kerpat ru ya barok khoi ki dikhot jong gajai ban reu ngam sem ong ya ke KSU barok khoi ki dikhot gajai ban reu ban yarap lem ban mi ban yada nang tei ter ki bala ban ya nadu na opar shilong nadu na dam nadu na moyong baki dei ban mi ya dalem namar hagaju kapor ka jingyo bat jongi yakini kitrok hapo lai rengeu klalong ka jing korkhu ko bakrau le se bakini kibreu kin hiar sti sharum kin le ke ngimtip kin ya tengku bat nong ngimtip ndrei kinong majai kinong syamati menta kilalaj na kini kibreu namar bang ngilayo ban bat hapo lai rengeu bat ngilayo ban pan phaino kani ka de jingnya trei bat ka jingnya tiplem nyin ya trei na menta ka jiri ka jai ban reu klem ganu ka duty klem ganu uniform klem ganu ka jing siu ndrei ngin trei de ka mensim bat ka jing IA bat ka jing ya tiplem ka ba ka syongsuk syongsngan kanwan nang ni sakmat bat tanggawai kentang yawai ka kruo ka basyai ba ka sorkar ka dei ban penmi marmar ba ya kum kini kibreu pila dep pin pensngau syangi ba pidei ban ai jing ba pidei ban ai jing gini kibreu ki belayai baki bala penkhenya ka an kini kila along bi an ba ka ju ka poru ya ka jinglit bu tiar ka permit poryong kane kala along illegal kumban syuong no along kumbak hi marblak ban ong yang ikhang no korfiu nadu prabaji himbit ban mi balai himbit ban mi mangi ban yo ya kini kitrok kat bomon kata ka de jingkeli jongi na galyang kaseng bad haga ju ka por ngasno ban ong ba nagalyang sorkar ni yo ni kwa ban yo snow ba ka de ban ajing bad lada kamla ban ajing nagalyang jongi kaseng hakisingi ban wan nyin mi ban ya pikir hi yala ka jong ka syongsuk syongsingan nginum khmi lanti ya no wat ong bangim don hapok uniform ngin ya de civil dress wat ong bangim don jing seo ngin trade de jing IA ba jing keluit mersim khnang ba kasnong jungi ka syongsuk syongsingan kani nga kren namar ngasno snei parado prasnam kibun ki bla sha phan wat tang bom deng mas ki phan rei bonsin kini ki khala jaj pat balai ki wan bat kumju ru nagalyang jong ki katto kat ni ki breu sarkar ki ong balai kini ki dekhar ki dukhi banwan chadu chane tanggawai nga syukwa banong habaki laj manu bam dukhi hendra yang iki kasi lada laj yang aru lasai ngan lech long lada laj yang ala sisngi ngan her sora lada laj nganut banya che hendra lada piper king kibreu kin nomyo banwan te tanggane ke kenten ka basai ba pide ben pek perman nadu kibor ki bahalor ba lada pimle ai ni na kalyang kaseng la ong baik ba ngin mi hi banyada ya gari bo ajai benre